Ka Voice of the People Party ha ka khat sautrik uniu banai no pra arjar sau kala yo ya kalat ban wan ai khublei sai ke pat ba ka thain sanchnong ka ba ha pa po ka east and hill susrik ha ka snong cham cham ha ba yo ban ai ka jingkren ha ka ni sngi na ka liang president rang ba jong ka seng ba aden mila sai moj u ong ba ki don ki brio na ka thain jaintia ki ba ya thu sho u ba ki company ki ba wan sha ka ni ka thain ki klem wan tang ban seng ya ka company henry ban tiru ya ki mar po khndo ka jongi balada ka sarkar ka don ya ka jingkit khle ki try muluk ki dei bandi ya kita ki mar ki jongki bakin yo nong bat ban dap ban biang henry mentapat kini ki company ki pendon kam da kita ki conveyor belt banra ya ki mar na ki jaka bakiti shaki jaka bakitre bat ki badon ya ki kali ban kit ya ki maru ki ladu no sindon da ka ba ka company ka pendon kam da ki conveyor belt Mariang nomor bangilai BE eka spa Kindiat ngot kibaru spa Kindiat ngot kibanyo jimantoy daga ba pinjat eka Mariang Henry upat ba umat eka jinge kawan ka jing kerdu hagitu ki jaka ki baka Mariang kala jak kapin sniu eka air ka bangiring mensim Kibon ki jingpang ring mensim lani kita ke respiratory problem lani ki jingpang hakitar namar ka jing sniu jung kal air ka ba khot ka ba blay ulabo kala kala sniu no namar ka jing pinjat jang kam ya kam mare pei kum mangala manda se giant hills pei ski wi ki benta ki badan ki mar po khando ole ye tho enga ba se giant hills daki company ki banabar lani ki break ki banabar Kiwan ndai tang man sengi ki karkhana ki jongki Kiwan ban ti u ki mar po khndo haga jing shal haga sarkar ka badani me jingkit khle kadai ban pe balani kita ki company Kiwan ban sengi ki karkhana ki jongki kidi ban thiet mar me ki try muluk ki try jaka de ki try muluk ki try jaka ki ban ti ki ki mar po khndo ban di kita ki company bakin yo nong nrimenta da ka jing bam dong ka jing ki khli jing nong sanchar ka company ka bon man seng ka mangni ka thiet sinon ka ti maka bat ka bu de kita ki conveyor belt lani kita ki belt bangi ong ki ban rai kita ki mar po khndo naga jaga ka bagiti shaga jaga ka bagitre amdai ta ki pendu ka hak jongi ki try muluk ki try jaga bangimla ashu bania khai kita ki mar po khndo o wat ki baju kamai ki kalikit ru ki do no ka kamai ka kaji ka jongki amar bangim don ya kita ki nongalam bani ka sarkar badan ki jingit khli tala dublei ru kerkhu yang ikat ni kaspa ka bau blei ru kerkhu Labiong ki mar po khndo labiong ka mariang labiong ka khndo ka basiso laringi ngidang duk yanu ngin kno yanu ko ki pai ba be ngin kno ngemla ban kno inunu ngin ha banong ngi kum ki pai ba imat ngila bakla haga jing sno tho ban yo ye kita ki nongalam ki barong ki shakri pai ba Teka jing mi juga voice of the people party. Kalait ban pen snow tho igi pat ba. Bagi pat ba kin nang ni shakmat. Kumno ban jit nang mikmat. Namar ka kam ban jit nang mikmat. Kadi ka ikhtiar bala pen kup ya pi unong shong shnong uwei pa uwei kin tei bak shenrang. Kibala piang ye karta bakin jit yala ki jong ki shakri ki ban shakri pi haga dur jong ki MDC haga dur jong ki MLA ki MP bak kum juru lesi kum ki noyalam shnong talada mangama pi ki patba ngimyo ye ki jingi kai ngidam bakla haga ban jit ye ki shakri patba ka don ka jima ka bakraw ya ki longdin ki mandin sanpo tam tali ki snem ye layat linti kum ka jala ka bapura nrega ba slosi kalom baka jala mik halia kala yar arsut ha kiliang paro lapi pai shika puri ka puthi lapi pai shika kwat ka kya lapi pai shika yo ka kwat lapi pai shika chong sok chong shngan lapi pai shika roi ka pat ni i ki dak sadin jala mik halia kam dei banong kumni ladangin jindla yo ya ki nongelam ya ka sarkar ka badan ya ka jingkit kli te namar kata ka jingkit kli ka baning kong ka de banwan na phi ki pat ba ki bajit komba ka tin kong komba phi bet komta phinot lal phi jit yo breu ubamdan ka jingkit kli phikmi linti kumno bon shagri phi
Marga tadau ka Voice of the People Party ka let bat pelupor ongi snow kemen habangi iba kata ka jing snow tu jing pat ba kala nang kiu nagawi ka por shagawi ka por habang ang sedang ya gani ka jingalap ban pen snow tu iki pat ba hau arjar sipau kidon sipon gi jing kan tho kidon sipon gi jing penok mensim kidon sipon gi jing penduk jing kerman ani ka ba e than uba arden la suong man pen khut ya kata ka politics Nai menta kat sau senam hadin ka jingat lenti snow tenat bantip kat shabalek ki pat ba ki kwa ban ai jinggershan bat ki pat ba hi menta kila penmi ya ka jingkran bat ka sur ba ka ton kam shisha ka sanshar ka khadar ka khoi ka ton kam shisha ka sanshar khadar ka tip briu tip play ka ton kam shisha ka sanshar ka khadar ka pen song nong rim ha ka nong rim play ba kan lo ka jingsngan ya ki long din mandin Dei namar kata kadau, upat ba ulah penjab dan buram, ya ukertom MP jungi. Ngile yo ka jinggersan palat san po san naga sispa. Kabumut laringi kenyi kita kipu persyaingi baro ngidang tameng. Kabapuni ba kata ka jing snutu, ka jing kwa jong ki pat ba, jong ka jat menriu, ya ka jing bha kalatam. Ya kita di bampak snutu ya ke jing ton kam banyo ya ke jing bah ngin numpat song thai tang san phu san tam na ke sispa ngin pat hun naman ngi kwa ban pin snutu iki weiru baga jing le ka ji kam dei na kam ta jo ba arden kam dei nam tau new sama German power wa mi shakmat ban terwa ya ledi kam dei nam tau ba dami wan hi kam dei nam tau ba shambor kam dei nam tau Dr. Ricky kam dei nam dai jingi kinang yalam bakhma nrei ka jing mi ka ji kalong ban pin snow tho iki pat ba baka jing shakri kanong nagam taka lawe ki longdin mandin ki chona ki chupi tingi kwa ban pin snow tho iki bakam dei nam taka jiman to jingi nrei ka dei nam taka tai ka lawe ka ba pramai ka ban ap ingi laringi ni snow tho kum genong shong shnong namar kata kabar don kam ingi kalong kan niken kapor kalawan kapor election kumnungin jit iki nong mikmak ani kita ki syakri ke jing hatong jit namar ba ngayo pisa hatong jit namar ba ngayo dikiat hatong jit namar ba ngayo bamei bro shipna he ying ju tu kurtong hatong jit namar ba ulawan shong ying ya breu ying janga kata kam de linti bangin pen shong nong rim ini ban pin song nong rim daga jing snow tho daga jing star ubreu ubai don kata ka jing kit kli ubreu ubai la ban kit kata ka kam ka bangin pin kit hu namar ka kam shakri pat ba kam long kam ka basuk o ka ba tan ban shakri o pat ba pi snow tho hi namar kata kata ngi dei ban nang ban pin song nong rim the Voice of the People Party ka hi kai ki pat ba ngi pin shai ka jimut ka jing prakhat jang ki pat ba Oh, si Giant Hills, hagi tuki Porsche, la penting yang apa ka politics, si Giant Hills te ba arden kam long kum ka politics, jong pi shato, shani te ka pe, klem pisa te long, klem kawai dawai, klem ai kia long, badon ki jat shnong ni ki barahi de ka dorbar shnong, kata ka long pean, ka per na ka politics jongi satai kadai. Nrei na ongi pinga soban aingo yoglei ngam judon kamen sim ban pendam haka ege ka sniu amatanga raikut ban rung watch Giant Hills nrei snow tenat klem MDC klem MLA ni joblut lagi constituency boro menegani ka MP election boleh kita ki para penar jingiru kim don Singapore perkat nrei habam don uno hikai don uno pen snow tho ka syuhyat klem jing snow tho Bana mengira rung mentas ni ngi snoto ba plane ki pat ba penar kini ki parak penar ke jingi temang ilong ka wei ke chat menriu ken riam mu penar u boy u war u dei u pat kasi baya balai kum ka parti ngi penslur bangi dei ban nang ban kren ya ka tin suara ka bari ka tin pedeng jong ka chat menriu nalor ka tin snong ka bangi ngi e ngim dei ban le ran ban kren ya ka ni tin suara namar ka tesong ya ka jingi dei jingi kum ka chat menriu Kapir kata ke jikai ke jingi ni wan ra iki jikai ni lek keleng-keleng banikai ni ki pat ba banwan ra ya kata ke jingi teli banwan ra ya kata ke jing snu thu ban ni da snu ba ha bang rung ni i ya kata ke jing ki bobon ni i ke jing dup
Oh kibriu ki basya shlong. Kim tip ki bampat juan sekali ke dong kathan. Kimut ba baro upnaru dia baru spalut. Kimut baro upnaru dia malik do yong lut. Mo latit kum tate. Andrai ni ki bala room. Syaki kendong ki kensok jong ke Giant Hills ni i ka jingduk ka baban. Bateng teng alam baga jingduk ki penar ka kamtam bani ka jingduk jong ki kenriam bani ki maram ki lengam ki bangang raya. Ni i pleng ka ton ka jing tuna ka bakraw. Kadang ka jing syailan bakraw ka jing syai beng. Bat habangi ni wan ni snotok ka don ka jing angnut. Jong ki pat ba. Haga jong ka tan Giant Hills. Yak egi ka babha kim deilut boro kita ki briu ki babe tangi ka pisa kim deilut kita ki briu ki basniu but dei namar kata raw ngile yo ban plut por but hagani ka MP election shisha kala pringo ngan baro kala lingo ki patba ki badan sabar jonga Giant Hills kala lingo kumnu kani ka polisi ka trekam wat Giant Hills ni dei naga juga thmei baro ubriu bo blei lo thau hagaban ningtong hi usno tho ka jingha mereka jing bakla juga jing linti usha elam bakla lesi ukum bakla no namar kata katau abangi ngele ya linti kumni asno ngi di banang ben klan shisho wat ye kita ki weru bagen sno tho bala kata ka jimun toy kawan ka jimun toy kanom ai tangi kita ki nong kersam pra mereka jimun toy kanwan nagam ta ka jelahi brokoi nam ta jingi ka jatri hi brokoi nam ta ki dong kisnong hi brokoi ka rukam perkhat ke jingi ka pher na ka tu rukam perkhat jong kitu ki bala ya haswa jingi mo donde ki no mikmat ki ba ong kumno hana ka masih ka aidot tanu ba ai phalang ka bamut dei tang ki ba kerja ninga ki ba di benyo jingarap nanga ningim ja daga linti ka kamram ke ji kum ki shakri pa ba kalong man pet rinti ye ke jingdon kam ji ki shnong ki thau man pet rinti ya ke jingdon kam jingi dong song song klem pet silang kemak kata ka dei ka politics ka jungi ka ba ublei ukwaru yangi bangin le kumta dei namar ta ko ki pat ba be ni kwa ba ka ni ka ji kai ka bala runga ka jimut ka jipakat ka jongpi kanum su jalo kumtu pinum bakala na ka e ka linti ka bangin ilaya bangin yai ne bak ka party aga ta ka nongrim ka baskem kanang bangin aban wandra ya ka jingala Kenapa gila banwanra ya ke jingkala. The Voice of the People Party kala dek ban sailut ye ki kertong baro na ki arphundai ki constituency. Hangni ha Giant Hills bat kumjoru hapo Khas Hills. Ki wei ki party kimpala ban sailut. Ngi shem jinge ban sheme ka rai yano ban ai. Tiket namar ki don shibun ki apply tiket. Naga party ke jingi ong isno kemen but isno ban ayo you play baga Voice of the People Party kala pinki men sim yegi kon sama kumun new sama jaman power na try la daga mi ka VPP nam try busam new sama unur ban mi pathe dei nem dei sanu ngani le election klem pisa klem na ya ngani I care digre Jimmy joga Voice of the People Party kala pinslori ki kon sama kiba thrang ban shagri ga dongga khan kiba thrang ban kit ye ga kampai ba ban slor ban am plan pisaru mlele mata ki pa ba kala sotho lengba ga Jimmy joga Voice of the People Party banile election lengba ga VPP ngim dong kam ban perkhat khawai dawai ngim ju khawai ngim ju penin ban plupor ban khawai sha ban khawai ja ying lenter em ngim pulut por ban perkhat ya kata ka pisah kumno ban pulut em yang jit yang ingin ai ka shakri haga por shwaba pimpat jit kumno ka ngala ban shakri lupa ya pi mo kalong ka ke ka pamla along bangan shakri lupa ngan ai lupa ka bampak pin kubor tengi lech di pat bak hikai kita ke baro bagi pat bak kin snotho ka Jimmy juga Voice of the People Party kalau pen kelaru ya ke jimut ke jipakat jagi pat ba hari ni gisni ke bamantai